Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ki noi kai deficit jangka rilum khasi jaintia bat garo ki bakantop ya ka khasi jaintia deficit school teachers association bat ka garo deficit school teachers and employees association lingba ka jingalang jangka joint committee ka wala long hene ka sngi ka arpasan tarik unai weng ka wala pelong ha jail road boys high school kilapan pau bagi priang bat kershan ru ya ka jingpen mi kot pulia thamai da ka Meghalaya Board of School Education ki badai na duka kot pulia juki kena kelas 1 hadu ka kelas 10 Uba ED Nong Siang, Presiden ke KJDSTA, habis keren bat ki nong thok khubor hadien balawai ke jingalang, jong ke joint committee ulai thok, bahadien bagi nong hikai ki bahikai, hala ki jong ki subject, ki lapet benya lasham ba ke jingpen mi ya kita ki kot, kalong ke babiang, henry tang ke kot pulai health education jong ke kelas 9 bat kelas 10, lasham ba ki dang biang. Ula ongru, ba nakaliang ka senjuk ka kentu ya ka embos ha ka bay day bat ki dor ki mor jong kita ki kot ba kan ya penbet bat ki nong penmi kot ba kinom de palat ya ka dor kenang ba kanom kata i kena ki bawan na ki longyeng ki bedok ka senjuk ka penparu ka jing ai khublai ya ka ni ka senjam balashim biang da ka embos pan penkalat mai ki kot puli hadin ki shpotli ki snam balalai hadin makile puli kile shong bat mit basngi ban ya pigpenia kita ki kot ki lab ba don ki lai preference first second third daftar kumta kinu ki kot ki ba ki kambiang ki ai number 1 number 2 daftar mati la pha biang saka bot bat ka bot pat kala le ka decoding la ne ka jing wen no ki code ban ai sa ki yu pat ha ka khandai ter chung banai November pat ka khat sau tarik pat ki la ai ka tuka notification ban ai ki kat tamai te dangi la yo sngo na kini kino hikai jongi ki ba wan na ki school ba per ba ha ka deficit system wala ki don ki weiro ki bombe na ka deficit system re ki jongi ki ba de na ka deficit system ki la pen pau ba ka ba le ka bot kalong ka ba de e bar bala ship house na menta ki kot ki la rim bale se ki ni update ki khana ro ma la pala ship house na bat ka ba ki jet ro kam dai e ba ki shuji tang kawe atli ki publisher la chi pun publisher bat ki sa le e ka review te ni ban dang le shong meeting mana halor ki report ba per ni snow day ba ban ai ka jing khublai ke jumi ya ka pot ka ba sim ya ka ni galat ka ti banda penya shwa bakin kin pengi kin kikon bat ni aku boleh kin kai cumi dan mentang ni tangi sngo bangi pediang ni kan ni gajing ala ejong ka bot baro ai kin hikai ki ong ya kan ni ka mentang ni debat pediang nomor ba ala ya ka rokom ka ba dei to ala ya step by step hak be dei bat ki dor ki moro ngila ya kren bat ka bot bat la pau ni sngo jung kin hikai ba maki kot ki barim kim dan shu mla shu pendan kam mo like no tang ka health education ta hapet ba kan kata ya ki khna mo sa kan tam skin on no bagi dor kim de ban palak te kata ngel ya kren ban ka bodro ni kan man bakan bode kata panya bakan negotiate bat ki publishers kan anang bakan kata thang ya ki khna lada ka cabinet kala approve lut yakini ki recommendation jom kan ka fit pay commission kamut ba ni automatically ngila de lang hikin ngila de un hap lang mal bala mention ma la da mention ka kerteng jom ki no hikai ki ba hap kan ka deficit system te ngila wan ro ban ya kendu ya ki officer jong department ya principal secretary ya director diesel ro bantuat cimut balai ba mi katuka khubor house long times tenrei ong kumbal ajule ha kini ki commission baladap kamu second third fourth kaniro kan yai lang kumtahi ka tika assurance bagi ai ki officer naka department jeni tile se phim hap de thik kumayo ki government employees namar maki ki hap ya ka government service rules mo no yangi pat na malba ikam pair na ki khidat let's say kam dei let's say bakin ai ka chu ka por la ne ka chu
yun ray kade bandon ni kumbala chule barabor tika kata ka assurance ba niyo te wala kata ru ni dang kwa hiban kampen tikna but mentakasi we have decided to meet the chief minister. So we will be writing a letter to the chief minister just to meet him man suaba ka session but suaba kan benar ya election commission ni ko ban ya kandu yo chief minister tang man pentikna baki nong ni kai deficit kide ban ha kide ban don ha ka ni ka fit revision ro at naman matang impat yo ra ya ka ru piro ka pa kimpat publish ting impat la ra ban no tinda kila penbit sa la kam syai di lada kalong kumnu kino hikai ki on lada kumnu yangi la kentai te kumbajule minum tre ada banci snap kita ni hapan ya som perkat ayungin deban le andai la ka sorka kala include lupa te kam don kamre yangi banci yang mi surok man